Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi lejngo arsngi ya ka Indonesia banyashim benta ha ka Asian Indian Summit ka ba arpho bat ka Asia Summit ka bakat pra. Kayo ka kot hakari kalalong ka jaka ka bakring nadu kipor ki barem bat kanyai beteng wat lada ka perthai kai kendu ya shibon ki jing ne ki jing kanan ong Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi. Ke India kala kener jing Arab Shakid Khot ke Shanghai Cooperation Organization man periklan ki kam bayadai bat ka ain bat ka jing bishar. Menteri Rangba ka Madhya Pradesh Shivraj Singh Chauhan ulaple ya ka solar city sanchi ka beningkong hakari. Ha ka Limpung US Open Tennis ka balong ha New York urang yang leka ke India urohan bopana bat Matthew Ebden ubana Australia kila poi ka semifinal jong ka men's doubles ha ka ba kila la penrem no ya Nathaniel Lamons bat Jackson withdraw ka America ha ka quarter final da Nyo Rio bat Rio iwe.